Ushandor ulong ukena baduk raitoy basyong ha kaway ka nongrit chong kaway ka sorba. Usyu im kendoy jakpo bat laki kmiki kpa bat kihmen kipara da kabalay to ding bat terwa ding yap man lakasngi ha kanika sor. Men jong wandor nalor ba urakhar masi hap de banto ding yap bat ushandor man lakasngi na kaway kalauba kabadon jingai nalashnong. Baro shisngi ki tho ki dan bat ndala no phai kasngi balas ngau thangan jus ngau tanat ban le shong thai hapo serngiu jong uwe uding ba bat bam yaki ja song hangta ban penkumen yalade ki ju ya birya shipara ne ya thu khana panmlen ya ka ne ka tai hanre ushandor udon ya ka jinglong ka ba khamper na wandor unmen jong u barobor uju im ha kar ngai ramya mudur ayure kat bapau na ki jing ya thu jong u bat wandor ujuk ni kentet paki ne baro ki jing perkhat jong u ki long tang ki jing pos new bat ki jing perkhat jai tu jong ka jabing namarman ka teng ba uyatu khana uju pen pau ba shisen kasngi klempep unong ubreu ubarius pa bat uba poho pahai uba im klem jing khuslai bat klem jing perwa bat ka jing duk jing than ne ka jing jinjar kalanot kanam don borsho ban kem ya bat ya ka ying ta sem jong kumta ha ka wei ka sngi kat ba udang tau ya ka ja song ula ong hala men ba shisen ka sngi ngan long ubreu ubarius pa ha kata ka por ngin nom bam shu da uktung ba da ujhur ngin de da ka dot pat ngin bam da ka kleng kum ba kis em bat ki ba kraw batri ki bam ngin don la ka ying ka sem ka ba he bat ka ba bun mala rengkat ki kali bat ki syakri syakor o kat no kan long ka ba muja lada kata ka sngi kan wan nepi ong kum no ba ulak li yala ujong men ba sngola tada shu shadu kata ka phang ramya bat ba usngo tho ba kita baro kilong tangki jing perkhat kensha klem nongrem ulakan hijran yala upara udong snap me ka khna metang kata ka kali bar kata ka bambang bam thiang an mantoy ayu ban pho sneu sa ya kita khom ka tu ka ding memyu e ka por kam sha shu kerbe men baro arngot ki tayar ya laki star ban bo bat thiau ki jam ya la kalenti ushandor pat wat la ka jingkit ka ban ka shon upar suki jai rengkat ki jing perkhat mat yo sngawiya kata ka jing khia jong ubu thek hala ka jing perkhat kumno bu un pensngo bahaya lede nda ula rius pa bat kumno un bat yala ula kam nda ula yo yala ukulai bat kakali haba unya yaki haki surok jong kasor hakas ngi ka babut ushandor haban le tho ding tang wei briu tang shupoi haklau usei la ka wait lungun bat upom bat phok bat phak bat uthli bat wuk bat wak arsha banya ka ba uju khat man kasngi tang shuno phai sngi ula sngo thangan bat ula shim mela ka jasong ban bam hatarai jung uta uding uba uju sngo tanat ban shong man la ka sngi ndala de bam ushong tha chi phang bat ban shanya lenge hatarai jung uta uding udangam hagijing perkhat ki ba uju brai ban perkhat kum nore ka lejia kan san jelang ka khmat bat uyo thia ngai lengai hap deng jong kita ki jing pos new bat kat ba unang jingi haki kriang kata ka thwei ki jing pos new ukendet kan san threat namar ba password ka lembit baka kem scan ulap hangta baka beneng kala kem yong reng bat baka sngi kala lengop shalendet kilom bat idon porshu ye u banet phai shalaying lakataru upen yaw triang bat ukit laka ding lengba kata ka klau tang hadin shikentin kwai ka jingdom jong kata ka met ka latap ya ka perthei bat imat shu banjam ya la kalenti markumta ka jingting kalawan kan san ha kumba par nyang kriat labna baharut jong kata ka klau ka don ka wei ka ying trap ka ba judon manu baslan ban samit hangta namar ba kingej ba kalong ka ba shong sut
Henry bannya keba ngan syatar hakim rat klau lakren we breu usandor la bangan leitsa hakate kajing la da jia kat bajia long kat balong penkur usandor markum ta upun phai yala ka kejat sya persya jong kata kajing trap bar uben syat yala ka jingket hakamen syam upli ya ka jingkhang bar ulala ba omdon manu manuru hangta ngan thia hamadan dengan kio hatempan la perkar we breu usandor bah bakio hatempan wan kajing pensyai hapo jong u markum ta usai lai teli kiding kli naka song ban senriang ban shna jaka hakendong tempan hakata kajing tayar wat jaka ulapan ban badon arteli kinakra basden hangta upenyau triang bad usyong khop banri uda badde we hakti kum kajing penap yodon kanu kajing jia kabas new nangta upersyang bantia henrai tedot umyot thia tang shiklep matro hamar badap thek siteng senya wanrung nyongut ki boy ki tebe ye we usharakrit bat ki syong pelun hamadan saudong jongu ka khubor phla ayu phio manta ga sngi khanrau lakle we niki phila ya shang she e bro shisngi don e ka bathamula oh henne ka sngi am kadalong shisha ka bathamula hadu kata-kata laju bab uwe niki pinda yu i banga pendam kai yu uwe ushit kli bat uda dom shisha hadu ba umnang trei kamshu paro shisngi pinda yu i te pindr ki yap ler yap ang ngaru beteng sa uwe pat ngapen dom yu uwe u kothim u khapnap hadu banda i hun jrot ngapen hoit kaya kompnyang bat nang ta ngapen paju kyushini u kenjak te hadu bapindat lungo hingan hamar bu udang tam ya ka shini sembo pa sembo ngapen hoit saya kamlu bakle milai lang halor ka shini hadu ba long breu long brat shu ngaru lapan bot sa ubalai ngalale shibun ki kam hakani kasngi ningkong ngatia that sngi harut lengkha nangta dinga kiu syongkulai joj halor usilang raw bat nga krwat kaya ki skor jong ukhun unong rep hado bakinda saukr ang hitrat sauwe pat na preng jong ki ulaong ngapat nga syongkai baro shisngi harut wa bat nga penting ye kitu ki menjay tu bat ki saheb bam jajam ki bawan khwai bat wan nyat pengat bam ler hado banda hun hijrot ningkong ngakla dengem nangta ngakla kla bat kintang shu iyanga ki heryap hado banda sendam lut ki kepo jakdui jongki kajing i thamula te phi habakitu ki jaktui ki mare ngerki yap ler yap ang marwe hado banda jau umat ki khmat ngaru loong sa uwe pat ngalale bun ki kam hadu yalade ngara thachi yan boro shisngi ngayat na kawe ka jaka sya kawe pat hanre tedot ngamlap uwe ubreuru ubah hok ka perthai kadap tang na kajing yesyun kajing ya bishni kajing ya pihun kajing lanot bat kajing hangame suda pitip bawat ki reuniam bat ki rangba balang ki thok ki klop bat ki tu ki penlong ya ki pulpit kum ki ketem siat skai siat pthong bat ya ki ying mane kum ki jaka sum jaka sad ladap satang u arsap ule menle u bapau hakmat kat ba ki riu shisha ki salut kha chekendong namar kim not banle nikren kumba kini ki arsap ki not kini ki breu haba pau ki ong ya ubleng in ro habari pat ya ka pesa ki atro ki kren ki tin babang na ki pulpit kat ba ya la ki khon pat kim nang ban sneng ki auria ki dikyat bat ki yaj shaneng sharum kum ki pukni bhur ya ki we ki hikai ban sngoret kat ba ya la depat ki wat buram naman la utleus ap tang shuyo sngaw ya kane shat ki risa ki boy rengkat ka krian birya laip hujaj persyayo khun benreu namar ba omdan shu weru ubre ubahok haka perthai ki dur khmat ki ilui kat ba ka donot kum usenyong hamar bakut kata ka khana wanrung uba pra barbaro ki snabjar
Ushandor usngotho buta ula bande unong yalam ni urang ba akiboj. Ubat keduitara hakakti bat usyong lang pelun hamadan. Nang ta usdang ban kren haki udaong lok nganget pilaya pendep ya laki kamram hakane kesngi. Menta kaladei kapor bangin ya bamya de pat banyale snobha. Markumta uwenaki ushim ya kaduitara bat upsiat laisin ting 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 bat uong artat karang karang karang. Wanra yangi ki jingbam ki babang tam kabakis bat ki bakrau ki bam bat ki de. Markum tahi ki me ki kti rengkat ki jingbam baharukom ki bapen sma iube ya ka kamra borokaway. Ushandor bapli nalor kata kating nalor katangan ula syungut umbia kedok shikedok. Umnut ban ki umnut ban saham. Usyong moin kum umiau haju yo mi kanu ka jingsawa kaban pensuba baudan hangta. Maria de bam kumta ki priang yalade hamadan bantia ki penyang ya kaduitara hakendong jingkang. Ushandor ubayoi yakini ki eik baro ula syupet sentiat tek na kendong. Hamar badang lej bhaka khmat ngai. Ushanbor ulayo kensan kajing tersain hakawe nagi kejat bat sngola syo ban klem dapen ki yaka. Hakajing pen bejong yaka kejat ulakum kenjat kawe nagi ding senriang bat jerany kahap hamadan. Narngai nerngit ki boy ki kendit ret daka jingting ke bakrau bat hakata ka jingker ki banyami bat pet yap kila kum klet no banra ya kata ka duitara kabakila bu hakendong jingkang hamar kata hi kapor us yar usdang ban kin bat ka jingsyai jong ka step suki kalastang ban pau. Ushandor uhiar na basyong bat usdang ban pet breu shane syatai nda yo sngaw lemne yo ibreu yanu yanuro ubo laka jingkit bat usong kop ya ka duitara da kaslakat bat ubure ya ka hapdeng kita kiding yap beran uyat stet kat badon laka bor batang syupoy haying uklon ding kakmi bat ukpa rengkat ki hinmen ki para ki baab ya hajing kang kila snop la ya ka ne ka jingjia namar baro shimit kim shim la yothya watang shiklep mat ru baki sanut ya Ushandor bu ulat hat tan rengkat ke jingpe jingkende syadem lat syu ban keren shikenten ru. Lese kala jia kanu ke jingjia ke basniu baro kile perkat. Handre ndala khamshi phangpor bu ula kham sngu yo bor. Ula seye kata ka duitara ka ba ula labure hapedeng kita kiding yap bad ula khot ya baro bakin rung hapo ying. Hangta ula ong ngamaham ya phi ba phinom bit satya banyat hu yakane hanuru ngalayo kawe ka jing yo ka ba phla hadu kata hne menmit nangta uyat hu haki ter yaki baro ki balajia ha kata met kan ba udang sa ha kata ying trap harun jong kata klau markumta kumta hi upstiat ting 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 laisin niki ksai kata duitara badu ong artat karang wanra hangi ki jingbam jingde ki babyang kat kekerdan kis ki bakrau batri tang syukut kini ki kenten hapdeng ka jinglengo lengan ke ba om tibreu tipnat syu kumne ki jingbam babang bathyang haki pliang ksiar pliang rupa ki pau hak majongki rengkat ka jingsma babang bathyang ka ba om dan thlit balaban batai kihinmen ki para kilajan kela lendang baro daka jing ipla lemda ushandor upentengen bat penslur yaki suki pasuki ushandor uhukum ya ka duitara bakan penbiang yaki jing dan kamjong ki baro nadu ka ksiar kerupa ka pesa ka tingka ki tiar kitar bat ki jingri jingdop nangta ki kre kishna ya ka ying ka baitenat ki lengkha ki risai ki kper ki pra hadu baki breu baro jong kata kashnong kila lungo ngan kumno baka ying ushandor kala reuspa la donro ki basuba da kumne kumtai
Penban kem lap sakhi sabut ru ban long kumta. Namar ka ying ushandor kala julong barbor ka ying kasem ka bas ngaurit bat ka badan burom ka bakloy ban yarap ya baro ki ba shem jinjar lanot bat ki ba shem kordet ha ka imlang ka salang. Omdan mano bas ngot ho ya ka ne lach tang men jong wandor. Bakan maulut yaki kenten jingkren bat ki jingkwa ramya upara jong bat menta usngot ho baka ba ukwa baro kalawan urlong. Menta kila don laki kulai ki kali ki syakri ki syakor bat kat ba ki trei kaman baha kaman miat. Namar baki long ki bahok ki basbun bat ki bom jupen dan kam thala yaka duitara laj no tang haki khep ki ba Kumba ki temen ki jumaham bakam bun sen ki breu ki yap ha ki lok bat ha ki para marjan ba arsap. Kumjuru ka jialong ka jing ju ushandor. Ki nong par sentiat barunar kum kipsen ki wan ha ushandor ha kadur jong ki lok bat ki para marjan kum no bantep ya kadaw jong ka jing riu spa jong Na pedeng jong ki ne baro ladan uwe usamla uba ilui hado kata-kata bat ubala le menle dan buram hado ba omla nget ba unla ban pun ya kadonut suri hapo jong Une ula kujing mod ba unle ya kata ke baro hado ba undatep ya ka jing shisha. Da kabasian uwan ban yalang parlok bat ushandor bat dakis nem klempen pau kanu kadak kabab her. Kani ka jing ya long lok kala pensyen nya hadu kata-kata ya ushandor ba perkat sniu shu ya Une ulok nda ula sngot ho ba ushandor ula ula shanya ya jar ha kawe kesni ula kli ya kumnu bat hakanu karukom ula yo ya kaspa hadu katne haba uday tang ukhna nong thoding. Ushandor bapli ubom perkat sneu hala ka jong ka jing sungur jing shida ula kumpla ha kumno bo uyo ya ka duitara na kiboy. Tang syutip ya ka ne ula lemon le kumba lengo usngap la ka snap bat ule le sngo bahahi kumju kumba menshwa. Kat baha ka donut upan aptik ba mauru ude banyo ka wei. Kumta ha ka wei ka janmet ula kre jar ban letsia syakata ka ying trap. Usyong kop hajan kita kiksing ki balawa hangta kumba uyos ngawan ushandor. Ura de bat shisong usyana kulai ban ba menmet. Hendre la ap katnu kita ki boit ki muan. Saba unmud ban hiarno uyos ngaw ya kajing yakran manu harut ying bat usyong biang khop markum tahi prangut ki boy ki rung kitbe ya ka syarak rit ba ki jura barobor bat ki uwena ki boy upset ya ka duitara ting bat ong artat tarang wanra yangi kajing bam ka babang tam bat ka kiat ka bakhor tam haka shik lipmat ka jingbam bat ka kiat klap priang diar hakmat jongki. Enda kila debbam, kila debdi baro, kila penyar, bat kila penbet, yala ki jongki kejat hamadan, bat ki sedang bantia, ki bu ya ka duitara, hangta hajan jongki hi. Uparlok ushandor, ubalalong ukun jong we umahajon riuspa, haba ula yu iya kini ki baro, sngola syu, bat salia laki yo tian namar bala jur than ka jingkwan spa ban yo ya ka duitara upan hap raw ya kishana hamadan badda ka ba upar khat ba kita ki bot kin kyu bat phetiap pheuse ka ne ka jing sawa kala pen kindet rot bat pen bitar lep yaki bat chisen don baro prangut ki lakhi joy bat kilawat ya ka kamera baro ka wei ban tip ubanut ban pen kindet ban pen thot ya ka jingthia jongki nda kilawat shane shatai kilalap ya uni ukhun mahajon ubari hatempan ki kem ya bat ki khumbat ti bat jat hatrai jong rishot ukhun mahajon ulak nyu nakle hakjat hnrei don lad ban le kumno ru ngin le kumno yu uni ubreu ubanot ban sentiat ban penkindit rot yangi nabathia lakli weni ki boy wen apdeng jongki uba kham sneu bat uba kham reunar ula ong ya ka khna lalot ka khna syukor kum kani de ban sho kum ba shot khan
nga itho bahaya la penbur sa uwe une ude ukhon jong utu mahajan ka ngar reuspa namar ka jing reuspa pala jong tungin yati da ka krem hadu rendang bangin yatep ya hangta ai jing mot balai ngin long ki bariunar hadu kata-kata lakem keten urang ba ki boy ngin shu ai jing sneng ya ba tngat tngau bat ba unom long shu ubah ka ngar spa nadu menta kabadai lamanjur lang ki boy nga perkhat sani bha halor kani ka kam lakem ktin urang ba ki boy balai ngim shu tanno ya ki skor jong hadu bakin dasar ya ka madan bat nang tangin saplat nekum no piong ukli jing mot kat shaba lek haban ai juba balai baki skor jong kilong kumne bat kan penkan mau ya shi jing em ya ka ka ba ula le bakla ya kan ne ka jing ai jing mot baro ki bot kila petiang bat mar kumta na ki ula besiak ting ya ka ksai ka duitara baringkat ke baong artat karang ring ya ki skor jung uni ukhna hado bakin dasar hamadan haka shiklep mat ki skor jung kila nangjrong hado bakin dasar ya kamadan nang ta ki bot ki lot ki sai khum sai te baro bat ki pensyong khop ye hakendong kat babaro kinang thia tang shoes tang kenjat shai men step ki bot ki lakhi nala ki jong ki jing thia bat ki la mi no klem krem shala ki jong ki jing le ukon mahajon da ka jing rem bat ka jing le rain bom ti brushu ulek phai shala ying ki kmi ki pa tang shu yo i ki skor jung ki kendet kumbayu tdong pseng anda ki la tokit benya ya kadu kadang baro bat uru ulayat hu da ki umat kathang ki satip baka de ka jing yat hu ushandor kabala pentreu ya ka donut jong ban la lot spa don tang ka we kalat ong unong khai berkata kalong bantip ya ka jing shisha baro na ushandor ula penkut nya jar ulej ushandor bat uyat hu lut khot ya ka bala jia baro mentangi kerpat satang kane ka we ya ka jing isen jong phi ban pen bhapat ya ki skor jong ukhun jongi uda kerpat na ushandor da ki jing ja umat bat kane ka jing kerpat kala kta jor ya ka donut ushandor ushim ya ka duitara bat bran ulej shala ying mahajon umla klem da isang sot yala uparalok bat haka juga por umla klem da subas neu ya ki jing mut jeng berkat jong lakataru tang nam ta ki kmi ki pa jong ki bakerpat jor ban sngosen lem ya ushim ya ka duitara bat upstiat laisen laiwat ting bat uang artat tarang penbet pat ya ki skor jong uni ulok jonga kumba ki julong menshwa hakmi kumni ru ki skor jong ki bat ki wan biang thik kumba ki long menshwa mahajon bat ka tengah jong ki la kemen bom la ong shu habak yo baki skor jong khon jong ki la long biang kumba long menshwa hangta hi ki kular ban ai ya ka khon ba bhabreu jong ki ban long ka tengah ushandor henre ushandor ula kentat bat ula ong lemda imei bat ipa kimon skob hai ka no ka samla ban long ka tengah jonga nganom kular ni pediang dalai ro markum ta umi no na ying umahajon ban wan phai shala ying da ka bakmen kane ka jingjia kala bena hakashnong ka thau baro ka we ba ushandor udon ka duitara sharn khut la ka taru baro ki ki burom ye namar horket hordang jupendon kam bakla ya ka na ka manta ka basnew henre tangkum no bantei bat ban yarap ya baro ki ba shem jinjar shem lanot kane ka jinga thu khana kala poisha ka bakot paralok khublai shi hajar mo